kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nongyalam ke Khasi Jaintia Deficit School Teachers Association haringkat ki dekhot jong ke Meghalaya College Non-Teaching Staff Employees Association hinigasngi kilami jendat naga jingalang belakhot da ketenat pulih putih. Habakran berkinong thok kubor u Presiden ke KJD STA uba Boswell Pala ulaong baka kinhuan ke yok mensim habak yoi baka sorkar ke khot yakino hikai deficit banyakran hendai habaki poi syaka meeting kisngau kendet bani i baki wei ki kinhuan kim shimna shakhot syaka jingalang kum ki ba na rilum garo bat kinong mikmat naga non-teaching college staff ulaong balada ka sorkar ka sngo khya shisha ka jingdawa kinong hikai kiri ban khot ye baro syaka met banyakran uba pala ula kin thoru ya ka sorkar halor ka scheme bathmai ka ba ka wanra kat kum ka jingsngau jungu kani ka scheme ka dei tangling ba ka jingpen bena ulaong ba ka kinhuan kala pej banyak bahaya kani ka scheme bathmai ba ka sorkar ka wanra bat ki lapin khre ban ajingmut sha ka sorkar ka kinhuan ka kintui ka sorkar banya tai sani bha halor kani kaman to ni wan se kani ka meeting namar ba mennen kadon katuka ka ba mi hapo press mo hapo kikot khubor hapo youtube ye ba ka sorkar kan khot jingelang yakini ki deficit teachers and employees kinong trade deficit trong kejala Meghalaya namar ba hana ba ka sorkar kamtip ki ei kita ki jingleng a kita ki concerns jongi mo te ngiong to ka biang e kata la da ka sorkar hadu mentah kampat tip te ka biang ngen leng tang ba pausen dangi yo ya ka tu ka shiti ngilap ba ombaro kini ki nong hikai deficit kini ki nong trade deficit ki shakhot ka Garo Hills Deficit School Teachers and Employees Association ka klem shakhot ka Meghalaya College Non-Teaching Employees Association ka klem shakhot ki badai ki deficit te full deficit kumangi tabalai kim shakhot tengis ngau lengo kan bat la kataru ngi ong ba okay la khot ka government ngin lai la kalai te ndala poi hang ni ki persyang ban shna kata ka khana ba kene ka scheme 2026 kadai ka babiang nang ta ba kadai kat kum kata ka act 1969 mari badai badang don por menta ngila ban yathu api daki phau tali ki point ba kene ka scheme 2026 kalong beain kam don nong rem mo kam long logical te kam dei ka bangin pediang khamtam hadien bala terwa hangi lengba ka notification lengba ka jing push na ka code ba ngin yo nagamta ka wei ka kanhon kinong hikai kinong trade deficit ki ba appoint nadu shiterek April 2010 syakmat kin yo ka NPS ka basisha ngin ong bai kumta ka NPS ka basisha ka contribution sya kata ka NPS account ka dai 10% of basic pay NDA but katkum ka office memorandum hakwi ka por ngila ban IAP phila ban pek ba kadai ka ba pher bahana kini ka scheme 2026 ka ba ki persyang ban penboring ban pediang nang ta na ka banta kinong hikai ki nong trade deficit ki ba nadu basdang komersyong no hadu kini ka 2010 April ngin yo da kata ka proper CPF CPF nata ka pisah jongi ken tap apo kata ka centralized provident fund account ya kata la le la shim ya ka pisah jongi la tap syata henry kensan ki pensange no te ya kene ka pisah jongi ngem tip ki modle ayu menta habang la tap syata ite ban penteri kam katkum katu ka scheme 2023 mo kapa batai ngi ba katu ka pisah kabangi tap apo ka account invest no nang tanang tu ngin yo ya ke pension kan mo te henry menta kensan pada ki pen kala te kidau ki babun ki la aban ai ngilong ki mentan ru ba ladap hi ko aban batai kham ta menta ba kadang don apo ko ta batai ko kam lei ngim don ni ai ban ong halor kata mo henry ngi kwa ban ong ba kani ka scheme 2026 kalong be ai bat kam don nong rim halor ka act 1969